Ka Khasi Student Union South Khasi Hills District ha ka jingïalam khmat Bah Ribok Star Diengdoh kum u President mynta ka nohphai sngi ka 29 tarik u Kyllalyngkot 2024 ka leit ban ujor sha u Chief Executive Member jong ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem halor ka jingïoh lad ki briew kiba nabar ka jylla ban shna ïa ki ïew ki hat bad ki jait jingtei bapher bapher ha u pud u sam jong ka Elaka Mawlong Sirdarship bad ka Hima Sohra kaba don ha ki thaiñ Majai bad Ichamati. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u President ka seng u samla Ribok Star Diengdoh u la ong ba ka jingujor jong ka seng sha KHADC ka dei hadien ba ka seng ka la dep ban ujor sha u Sordar Elaka Mawlong bad Hima Sordar ha ki sngi ba la dep, hynrei na ka liang jong ki kim shym la leh ei ei. U la ong ruh ba na ka liang ka seng ka sngewkhia ïa ka jinglong jingman jong ka thaiñ namar ka jingjyllei ki briew kiba nabar jylla ban leh ïa ka khaïi pateng hapoh ka thaiñ hi baroh kawei. Ka seng ka la lap ruh ba ym duna shuh ïa ki 10 tylli ki jaka mane blei ba ki briew kiba nabar ki la tei beaiñ ha ki thaiñ Ichamati. Te ha kaba ïadei bad mynta ka sngi ka 29 tarik na ka liang jong ngi ka seng KSU South Khasi Hills te ngi la wan ban mih ban ïakynduh markhmat bad u CEM. Namar kum ha kato ka por kaba la dep ïa na ka liang jong ngi ka la ïohi hapoh social media halor ba ngi la leit ban pynpra ïa kato ka ïing ba na ka liang ki bar jylla ka la thaw jubor. Te naduh kato ka sngi hi ngi la kular ba ong ban ïakynduh. Hynrei ka jingbymlait jong u CEM ka pynkylla ïa ngi ba ngin slem haduh kat kane ka sngi. Te wat la mynta ngi sngewthuh ba ngi la ap slem ruh ïa ka jingdon meeting jong i, hynrei ngi ïaishah namar ba kane ka dei ka daw ba mynta ka thaiñ jong ngi shatei. Te hynrei ka jingsngewtynnat jong ngi na ka liang ka seng ka long ba na ka liang jong CEM ruh la kular skhem ba kane ka la long serious haduh katta katta. Namar ba ka jingcomplain jong ngi ha kane ka sngi kaba mynta ka long beit tang ïa ka Elaka Mawlong Sirdarship bad kumjuh ruh ïa ka Hima Sohra. Kat kum ka jinglap jong ngi jong ka seng. Namar haba ïadei bad ka Mawlong ngi lap namar ba ki don ki katto katne ki briew kiba la shna ïa ka ïew hadien ba ka jingkhlad noh jong u Lurshai hapoh Ichamati ka la rit ka ïew. Kaba ki khot ka Pynthaw Umdan. Te hadien pat ki la leit ban shna ïew shatai sha Lubia Kalibari. Te na ka liang jong ngi ngi la complain hadien pat u Sordar um leh ei. Te na ka liang jong ngi ngi la wanrah ïa ki jingcomplain sa shisien pat ha khmat jong u CEM. Bad ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ngi ngi la complain ruh ba ha ka Elaka Mawlong hi ki bun ki jaka ba shu tei barit barit kita ki jingduwai blei na bynta kiwei pat ki jaitbynriew khamtam ki bar jylla. Ki la bun, kim duna shuh ïa ki 10 tylli. Katkum ka jingïohi bad ki sakhi jong ngi ka seng kaba ngi la wan da ka jong khmat. Te na ka liang kata ruh ngi kylli, ngi shim ïa ka jingkylli ba balei na ka liang jong ki khlieh nongsynshar kiba mih ha kato ka por balei kim lah ban leh ei haba pynduh pyndam ïa kane ka jaka kaba ki la shu tei beaiñ. Kata ka jaka mane kaban ym duna shuh ïa ki 11 tylli. Bad ha kajuh ka por ruh ngi la wan ban complain haba ïadei bad u Syiem jong ka Hima Sohra bad ïa ka office hi baroh kawei namar ka jingdukok ha ka jingtreikam hangtei ha thaiñ. Ngi ruh ngi dei napoh ki khun ki hajar jong Hima Sohra, hynrei ngi sngewthuh ba na ka por sha ka por kam dei ki jingleh donbor, kam dei ki jingpynibor ka jong ngi ïa ka Hima hi baroh kawei, hynrei ka dei ka jingbymlah shyiah na ka liang ka jong ngi ka seng. Namar na ka liang ka jong ngi ka seng ngi sngew ban buh namar ba kylli ïa ka office jong u Syiem Hima Sohra ba katno sien ngi ju rung man ka por, na ka por sha ka por ki jingthoh ngi ju pynher sha ka Hima Sohra, hynrei ngi i ba kim seisoh shisha ruh. Ngi la ïakren ïa kita baroh khoit, hadien ngi la compile baroh khoit ki jingthoh ki jingtar bad ki sakhi baroh, ngi la wan mih sha u CEM. Namar kane ka la long ba pynsat ïa ngi, ngim lah shuh ban ong ban shu shah haduh kat kine ki sngi ba mynta. Namar kawei ka jaka ka long ba ki Khasi jong ngi ki ïakynduh bad ki Dkhar hadien ba ki ai sah ïa ki, hynrei ka don ka por ba ki Dkhar pat ki la leh donbor ki kam trai ïa kata ka jaka. Te hynrei na u Syiem na ka liang kata ruh um leh ei. Bad kumjuh ruh ha ka Hima Sohra hangtei hapoh Majai hi ym duna shuh ïa ki 10 tylli kita ki ïing mane kiba la shu tei beaiñ da ki bar jylla. Kata ruh da ki barit barit, kat haba lap ki dieng jri, kat haba lap kine ki jaka kiba kham itynnad, kiba kham i long kumne kumtai na ka liang ki bar jylla ki tei kita ki ïing mane. Ïa kine ki jingeh bad kim ju ïohi ïa kine ki jingtei kiba la long beaiñ na bynta ki bar jylla. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi ngi ong ba phi dei ban pyni ïa ki census ban shu ong genuine shi genuine ki Dkhar, ngi ngim lah shah namar balei ba hapoh Majai hangtei ki la bun palat ki Dkhar bad hapoh Hima Mawlong hi ki la bun palat ki Dkhar, wat la kata ruh kim don ïa ki jingpynshisha ba ki dei kita ki briew kiba la genuine ne ki dei kiba dang shu wan rung. Bad sa kawei ka jingujor jong ngi ka long ba na ka liang jong u CEM ruh u la shim ïa kane ka kam bad u la ong ba ngin ai ïa ka jingthoh ban khot summon ïa u Syiem ban ai ïa ka show cause halor ka jingai jaka jong u ïa ka Sumrita Buro kaba dei ka lok jong u Pratap Das. Ïa kato u la ai ïa ka pata jaka ka long ha ka 2 snem 2012. Bad kumjuh ruh u ai ïa ka NOC, ka no objection certificate ban shna ïa ka hotel kata ka Buro Residency hangtei hapoh Majai ha u snem 2017. Kane ka la long beaiñ shaba palat, u la pynkheiñ ym ïa tang ïa ka aiñ jong ka District Council, hynrei u la pynkheiñ ruh ïa ka Meghalaya Transfer Act kaba 1971. Te na ka liang jong ngi ngi ong ba phi dei ban leh ei ei. Bad ha kajuh ka por ki don sa lai ngut saw ngut ki bar jylla kiba la ïoh jaka hangtei, na ka liang jong u Syiem um lah shuh ban ai jubab haduh kat kine ki sngi mynta, ngim bat sih ban wan mih shapoh District Council. Namar ba ïa u Bishnu Pal ruh ngi kylli ba u ïoh ïa ka pata jaka nano, mano ba ai, ryngkat ki dulir kum ki sakhi, ïa kata ruh kim lah ban ai. Teng teng ruh ïa une u Rahul Roy uba don ïa ka ïing hangto Armala hapoh Ïew Majai beit, ïa u ruh ngi la pan ïa ka jingpynshai, hynrei na ka liang jong u Syiem haduh kat kine ki sngi mynta um lah. Ka shu long noh ba lehse ïoh dei ba u la ai ruh, ïa kata ngim lah ban tip, hynrei ïa ka council kan leh ïa ka kamram kaba donkam. Bad ha kajuh ka por ruh haba ïadei bad kita pat ki jaka ki puta, haba ïadei bad kata ka ïew hapoh Mawlong, na ka liang jong u CEM u la kular ba un sa hiar hi biang sa shisien ka sngi, ka lah ban long noh hadien ar taïew, namar ba ha kine ki sngi u ong ba dang bun kam. Hynrei haba ïadei pat kata ka jingai jaka, na ka liang u Syiem u ong ban ai noh da ka summon ban khot show cause ïa u Syiem shapoh District Council. Bad ha kajuh ka por pat haba ïadei bad kita ki jinglum musur bad kita ki jingshna ïa kane ka ïing mane, na ka liang jong u CEM un ai ka jingthoh ba ki dei ban leit pynpra noh ïa ki khlieh nongsynshar kiba hap ha kato ka jaka kaba kita ki jaka ïing mane dkhar kiba bun. Te na ka liang jong ngi ka seng hi ngi sngewthuh ba kane kam dei shuh ka issue kaba tang mynta. Kane ka dei ka issue ba lada na ka liang jong ngi ka seng ngi dang kheiñ sting bad ki khlieh nongsynshar ki dang kheiñ sting, ngi sngewthuh ba ka Majai ka Mawlong ki thaiñ Shella shathie baroh ngin sa ngam jyllop shisien ka sngi. Namar kumba ngi la ïa pynshai mynta ha u CEM, ym palat shuh, ym duna shuh ïa ki 10,000 ngut ki bar jylla kiba don hapoh ka thaiñ Majai bad Shella hi baroh. Namar phin kheiñ na ki nongbym maw hapoh ki quarry ruh kim duna ïa kawei quarry ïa ki 30 ngut. Kata ruh ka District Council kam don ei ïa ki jingtip haba ïadei ki kot ki sla. Phin kheiñ ïa ki driver truck ruh ba ki dei muna ki don driving license, kiba wan nabar ruh ki donkam pat ïa ka labour license jong ka District Council. Namar ka District Council kaba peit ïa ka khaïi ka pateng, kaba peit ïa ka khyndew ka shyiap, ngi sngewthuh ba trading by non-tribal ruh ka dei ka District Council kaba pynjong. Ngi ka seng ngi la kylli ïa u CEM haba ïadei bad ka por. Hynrei na ka liang jong u haba ïadei bad ka jingthoh u ong naba lashai phi lah ban ïohi ba ngi la phah ïa ka jingthoh lashai lane la shisngi. Hynrei ha kaba ïadei pat bad kata ba un hiar hi shathie ban leit khynra, u ong ba u dang bun kam mynta ka taïew, lehse kan don ka taïew, la shem taïew ne kumno, u ong ba ngin leit sha Dhaka ban plie uta u mot jong u Tirot Sing. U ong ngim pat lah ban pynthikna, lehse kan bam kumno kumno ar taïew lai taïew ba un hiar hi shathie shapoh ka thaiñ shathie ban leit ban sakhi da la jingkhmat ïa ki dukan khaïi, ïa kata ka ïew bad kumjuh ruh ïa ki jaka puta kiba ki dkhar ki la ïoh.